Kajingdan keti jong gibrio gibana jella ban sharan bean yakimasi nalor kiwe kimar ba madi sharing Bangladesh kedai ka khubor ka bajuyo lum badru ban peni nakapor syakapor badang haka arpulai tere urisa araja arpusa kene ka jo ka khubor la yo ban pediang nakisipai border security force kibala pentep halor ka jingyo ban kurup yakimar ki bertemu ban khayi bean sharing Bangladesh kiba songdor do khan riu lak tingka Katkum ke kurwa kabala pak dak headquarters Meghalaya Frontiers BSF Shillong laong baki sipai jong ke 4th Battalion BSF haga jing penlong ya ke jing kenra ke bakambanya hajan upot usam kari India bat Bangladesh kilala ban pelat ya arpun nyautli ki masih ki bala temu ban saran tu sa Bangladesh bat ki bala buri hakwe ke jaga klau ke badan haga jaga kaput haga ba yakini ki masih la IT no sa ke PPP Muktapur ban le yak badan kam Kakurwa kalau angru bahakani kejuk usngi kisipai jongka 193rd Battalion BSF kila yo ban bat ya kawai ka kali pick up ka badan yo registration number ML05AC hajan ka khapot ka East Khasi Hills District ka wakit ya kitiar cosmetics klam dadan ya ki kot kisla ki babiang Shushu la angru ban nalor kini ki BSF kila yo ban kurupru ya ki marbam nalor ka kiat hakiwai pat ki jingkhanra hasilenter ka khapot Kumban supentep bahaswa gani kisipai BSF haga jing penlongi jing kenran hagi benta jonga kaput haga prabat khatlai trek risa arja arpasa kilia un pelat hadu unru fu artli ki masih ki bertemu ban khayi bean cha Bangladesh bat kum joru ka jing ya kurup ya shibon kilo ka sini na South Garo Hills District Kumno ba raju Kumne kong ale Kumno ki kam ki jambara Hoi ki bianglor ai kirashon jong menta ubnai Hoi ta Ba ukau iu unia Kong undi udai ukau plus F ukau fortified ukau 45 Henry ba ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukau ba ai barabor umde uba bha Kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi Manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya kamet ka pharjungi ila banyo ya ka jingpang dunasnam mat ka jingbria kikman Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno yo iya ka jingtei ya kamet ka phan ka jungi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D Namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki da ka sharp plus F aki Ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai Nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala penmi yaki skim ICDS MDM PDS ka bha na ka benta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na kata daw batang da uni ujat khau ba phatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da u khau 45 Ba fikran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya